UMLA ka Mauti constituency ubat chal semangar haga jinglet penhap perda ya jingle kai football haga shnong kli umtro ya balapanya da seng samla shnong kli umtro ula yolat bania kendu ya kinong ilam shnong ki bor penya school jong ka kli umtro LP and UP school nang ta kinong ilam jong seng long kemi kinong ilam jong seng samla shnong na ka benta kum no bandang pan bahaya ka shnong athau haga jing kiran bat kinong ilam shnong UMLA ula pun urlong ya ka jing nut jong ka shnong kabalong ke jingkerpat jong ke senong ban yo ya ke jingirap pisa nak benta ban thit ya ke jaka ban te ya ke office trikam jong ke senong ban nangla ban pentelun yi ki kam senong ketika jingirap pisa ka deru hadin ke jingkerpat jong ke senong ban kersian ya ke jing bom pat la ban pendam nak benta ban thit ya ketika jaka ban sena ya ke office jong ke senong ya ketika jing dun kam jong ke senong UMLA ul ai silak tengka hak bai debat bat ke jingi kendu bat ki bor pnya school jong ka kli umtro LP and UP school kabadi ke school barang syukentiu kerdan syaka upper primary lengba ka jing ajeng mod ban ke jing kersian jong u kum UMLA ban amar jing bompat la jong school managing committee ban thawi kilat kelenti ban siu ye ketulop jong gino hikai UMLA ul ai jing rap sanpo hajar tengka kum ke jing kersian ye ka managing committee ban siu no ye ketulop jong gino hikai kiba ka managing committee kala thong na kaliang jong senong ban ke school managing committee khamta murang ba senong kelapan pau ya kejing so komen ke bakrau bat kejing sungu ya kejing simkhia jong u kum UMLA ban pen urlong ya kejing anglod jong asnam shushu ha bakran ha kene sngi UMLA ulong ban mar kejing bom pat kut kejing kentho jong ki babun halor kejing penioso jong u sia keseng sang perthai ke ilam ya ke sarkar UMLA ulopun kan mau kejing rong jong u sia ke parti NPP kabadi keseng sang perthai ke ilam ya ke sarkar kadai na kadau ba ke constituency kedang sadin siapa palat bat kejing don kam ban wanra ya kejing kelah hak juga por wala khot bat wer ki paj ba ka thany ban yetre lang na ka benta ka bha ka miat ka roi ka par ka shong suk ka shong san ha ke imlang salang nong ndai nam ta ka pule ka puthi sno ta ke ha ka be dei ba ki jing dam kam jo ka sno la batai nga la thu nga da rang ba sno ba ki stip umti jo ka sno ba ka sno ka don kam ko i jaka bol ko de kila ya sang ban sei da ka bor jong phi ka sno ban thet i ka jaka ndai sung thu ba ki kam gi ba bor gi ba kum ka sno gi ha kon pondot ya ka don ka jing duna ka pisa tiga pan sngau sanga te nadu gitu bisngi mai kendu nokong na kaliang jongang la ai ka jing kular ba ngan nyarap ban yele sitom ban penyo i ka jaka sno da ka ba mapi ka snong sei bat da ka ba mangang ay rap lam te din bangila ikan ba de ba jaka ka snong ka don du ikan ba de ba ka school hatin ka ikan ba ka school la pen pau ba ila don kampala kombolong madu mentahi hidon di LP school tinggal don kam ban upgrade no syaka upper primary school te ban upgrade syaka primary school la itu yang apa kam don jing haba de school building la yang lupa ke school building ndai habangi sengi ke lokon school ke jing ka bangi don kanong ba ban siu tulop ya kinong kai kita ke jing ka krau ba ka ba ni seng school ni ron je ke school kita ke jing ni la de ngalong sherman jo ke school hanong jering masuk ku ban penyak sapang ke school ke jing ka ba krau ke dei ban siu tulop ya ki nong kai. Admission open Kapetar Kema Model Degree College Ribhoi District ka khot admission na kabenta ka BA first semester ka lat bahajan na kabenta ki samla pule na kabenta ki jingtip ki babanya phun hau number praiwe laiwe pranot sanar khandai not lani pra line yo not prasan riu khandai san kini ki kor komputer ki ba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, Hakakamra Kabashispa Iway, refurbished laptop but desktop, Punhau number, Pra Iway Lai Arnot Sau Pra Sansau, Lani Pra Lai Nyo Arnyo Sawar Riunyao. Pidon kam projector ban peni film, ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi, pun singi ni IY Shapi, Pranyo Lai Iway, Kendai Riunyao Arnyo Lai.